Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, U Jisu Khrist sha phi iwei pa iwei ha kane ka sngi. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka Gospel ka jong u Markus, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 35. Kane ka long ka kyntien kaba U Jisu Khrist u kren: Naba uno uno ruh uban leh ïa ka mon U Blei, uta keiñ u long u para jong nga, bad ka para jong nga, bad ka kmie de. La pynpule ha shuwa jong kane ka dkhot pynshem ba don kiba ïathuh ïa u ba ka kmie ka jong u, ki hynmen jong u ki la wad ïa u. Bad haba don shibun ki paidbah kiba ker tawiar ïa U Jisu Khrist, U Jisu Khrist u kren ïa kane ka kyntien: Ki para ki jong nga, ki hynmen hynbew jong nga, ka kmie jong nga ki dei kita keiñ kiba leh ïa ka mon U Blei. Ka jinghikai kaba ngi dei ban ïoh hangne ka long kaba nyngkong, ka mon jong U Blei ka wanrah ïa ngi shajan jong U Blei. Lada ngi jied ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, ngi pynrung ïa lade sha ka longïing ka jong U Blei bad sha ka jingïadei kaba jan eh bad U Blei. Ngin ym lah ban ong ba ngi don ka jingïadei kaba jan bad U Blei lada ngim leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ngim lah ban ong ba U Blei, U Jisu Khrist u ithuh bha ïa nga lada ngim don bad leh ruh ïa ka mon ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw, kaei kaba wan nyngkong eh ha ka jingim ka jong ngi kum ki bangeit, ka dei ka mon ka jong U Blei. Kam pher phi leh ïa kaei kaei ha ka jingim ka jong phi, lada phi don shabar na ka mon ka jong U Blei, phi don shabar na ka jingïadei kaba im bad U Blei. Lada phi don ha ka mon ka jong U Blei, phi don keiñ ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Kaba ar ngi ïoh ïa ka jinghikai lyngba kane ka jingïathuh, kata ka long ki briew kiba ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ki briew kiba don ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, ki dei kita keiñ kiba lah ban sngewthuh ïa ka mon ka jong U Blei. Ha kum kane ka por ki don shibun ki briew kiba sngap bad shahshkor ïa U Jisu Khrist. Bad U Jisu Khrist u ïohi ïa ka dohnud jong ka jingthngan, ka dohnud jong ka jingsliang ka jong ki ïa ka ktien kaba mih noh na ka rmiang shyntur ka jong u. Te dei na kata ka daw ngi donkam ban kynmaw ban ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba mut ban ïeit ïa ka mon ka jong U Blei. Namar U Blei u pynpaw ïa ka mon ka jong u lyngba ka ktien ka jong u. U Blei u pynpaw ïa ka jingsngew bad ka jingkwah ka jong u lyngba ka ktien ka jong u. Phin ym lah ban tip ïa ka mon ka jong U Blei shabar na ka ktien ka jong U Blei. Ka mon ka jong U Blei bad ka ktien ka jong U Blei ki long kawei. Phin ym lah ban ong, nga kwah ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, tang ba phim kwah ban sngap pat ïa ka ktien ka jong U Blei. Phim lah ban ong, nga kwah ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, hynrei phim kohnguh pat ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka sienjam kaba nyngkong ka long ba ngin sngap bad shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ngin sliang bad thngan ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ka sienjam kaba ar ka long ban kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei kumno phin kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei lada phim ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei? Kumno phin leh ïa ka ktien ka jong U Blei lada phim tip ïa ka ktien ka jong U Blei? Ka jingseisoh ha ka jingim ka shong eh haduh katno ngi shemphang ïa ka ktien kaba maïan ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw kane ka sngi kaba mynta to ngin kynmaw kine ki ar tylli ki kiei. Kaba nyngkong, haba ngi leh ïa ka mon ka jong U Blei, ngi don keiñ ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Kaba ar, haba ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi lah keiñ ban sngewthuh ïa ka mon ka jong U Blei. Te to U Blei kane ka sngi un ai bor ïa ngi ba ngin leh ïa kine ki ar tylli. Kata ka long ba ngin rung sha ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Bad ngin shahshkor ruh ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin puson ruh ïa ka man la ka por. U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi ha kane ka sngi. Bad wat nym klet Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.